Kashithi kabaningkong upol siya U Timothi, kalenong kabaningkong. Upol u apostolo Christ Jesu kat bakum ka hukum U Blei unong panem jongi, baru Christ Jesu ka jingkermen jongi. Ha U Timothi u khono ba shisha jonga ha ka jinget. Ka jing ayai, ka jing isnai bat ka jing suk na U Blei u kpa jongi, baru Jesu Christ, baru Christ Jesu u ba utrai jongi. Kumbang ala kerpat ya me banyai sa ha Ephesus, menbang adang let sha Makedonia. Ba men yo hukum ye kitiki brio, banom hikai ye jing hikai ba per. Lemne pen sha skor ye ki puris kam kai, bat iki jing her pateng ba klem kot. Ki ba kam pen long jing asat, ban ye ka jing shakri U Blei ka balong ha ka jinget. To le kumta. Henry ka jing tmu ka jong kata ka hukum kalong ka jing iit na ka do nut ba khut bat ka jing tip lem ba bha bat ka jing ngai ba klem arsap na kita ki a don ki ba haba kila bakla kila kala no shaka jing kren thala kida kwa ban long ki no hikai ka hukum haba kim snuthu pen ban ya ka ba ki ong lemne ya ka ba ki kren scam herengi tip ken ba ka hukum kalong ka ba bha lada ubriu upendon kam hok ya ka habada tip ya kane baya ka hukum shimbu ya ba hok Henry yagi ba ben hukum bat ki bam kongu yagi bam rublei bat ki ba pop yagi bam khoj bat yagi ba le sang yagi nong shok pa bat yagi nong shok kami yagi nong penyap brio yagi ba ya kai kin thei yagi ba ya le sang para shinrang yagi nong tu brio yagi nong smile lam ler bat lada don ke ka wai pat kabayale persya ya kata ka jihikai bajanai kat bakum ka gospel jong ka buramu blei bala kyrkhu ya ka bala IT hanga tengah sngutu ya utau bala ai bor yanga u Christ Jesu ba utrai jongi na ba ula nyau yanga u badai ban shanya haba ula thong yanga ya ka kam jong u langala long menchwa u ba kren ben bar u ba be ben bar u ba pen snio hendai la le isne yanga na bangala le daga jingbam tip haga jimbam nget kan bat ka jingai ka jong utrai jongi kala roi kerhai lem bat ka jinget bat ka jing ka bau Christ Jesu kani ka Ktien ka bashisha bat ka babet ya ka ban priang barok phar bau Christ Jesu ulawan sha ka perthai ya ka ban pen ya ki bapop na ki bangalong uba kongsan lakum taru na ka bandakani ngalayo ka jing isnai ba hangau ba kongsan u Jesu Christ unyo pen ishna ya ka jing sha slem jong u baro ya ka ban long ka rukom ya kita ke ban sangat hadin hau sha ka jingem bam jukut ti haus im bam jukut u bam juyap u bam la yoi u ba U Blei tang ma uhi tolong ka buram bat ka jing pendan buram halakarta amen ya kani ka hukum nga IT hame ko Timothi u khon jonga kat bakum kita ki jing thurupa ki balalong menchwa shapang jome badaki menyo yale thama ya kata ka jing le thama babha da ka bat ya ka jinget bat ya ka jing tip lem babha ya ka badon ki ba haba kila bread no ya ka kila pat lieng shapang kata ka jinget na kita longu Hemanios badu Alexander ya ki bangala IT no haus soitan ba on hikaya ki banom kren bensyo